Yaro try sa isin pat ngi ikitu ki viewers ki baju pet nakapor kabor lang baka ni ka social media ka YouTube pat kumju ki baya dan lang hang ni ki baya seng lang hang ni kapor mangyadan rengkat bat kitu ki ba join na kani ka na kani ka Google Meet ni pediang sumbai fi kertang jong Jesus Christ sunang penim ti ni aingu yo blay ba ngilong kumni kim bangilong kada itang da ka jing ai jong Jesus Christ nakaway ka tayaw siya kaway ka tayaw naway banay siya banay nakaway ka sni siya kaway ka sni nakaway ka minute kada itang ka jing ai jong blay ho ni i ki dak ti shen ba ka jingwan jong try kal hajan but kakti jong blay ka ang tao banang hak nang hak tao banang pop kamut ba ngidai hita ki ba syakri blay ba nginbe siya persya kadak mo nginbe siya ka jingjana nginbe siya ka hak jong blay ti ka subject ka man keren mentab sufi ka dai syapang ka jingim kristan syapang ka pop but kumno bangan batay hangni lang bakaktin jong blay bangan yo ban hikai fi ban suktu kumno syapang kristan ubala mat ya ka jing penim how to udang le pop biang ne am haba ula apply di pop la lat lut na di pop hatu ula im no ta jing im ka bam le pop show ne kumno ngin ya pet na kaktin jong blay ti ka topik ka bangan ong ni film ta kalong ba ngin be sya ka jing janai ngin be sya jing janai lani ngin be persya ta kadap ti kambun sin ngan yitu ifi ba nangi ki kristan ni judan gani ka jing klumar jing mut haba ngila syakri ublay ngi hakaban wen kong ani tu ifi ngi wan na kitu kum bakti jong blay ko mo ba ula penem ngi am da ki jingle anrai da ka jing ai la penem ngi da ka jinget ken katar am da ki jingle banginum sngau sarong kamut ba la penem ngi am ba ngi hak dal di am da ki hak jongi am ba ngi le ban le jingeseng na bingi le kinu ki kam ba penem blay ngi anrai kadai da ka jingat kamut ba haba layalap ingi siya pang ka jingat siya pang Jesus Christ ba usya yak ka ding na Calvary wala tap yu ba kasni ka bala ula mi pat kadan kam yang i bangin nget ba ule kata ba ula ba ka ding na Calvary gi pop jingi kadai kata bat ka baar kalong ba ka jingat ru ka panpaw yang i ba ni ko ngo ya kata ka ka bangin nget ni pen i bangi ko ngo ya ka jingat ya Jesus Christ kawang tu fin kala ka bomot mat ni dan kam ban i no itik pop ban plai itik pop ban i no ban let ka jing pen baptis ni pediang yu mensim bakut kata ka de ka jingat ka ba complete no ka jingat ka complete ti ka jing kali kalong kumni kalong hatu habala pelat lut yang ina ka pop hatu kristan udang le pop biang ne kata ka de ka jing keren ka mangan keren pi akitidan ki ba hikai ya kan ka sinless perfection sinless perfection mut habangi penkela kasi kamut ba kata ka kajing hikai jong kita kidan gi bahikai gi baong ba hadin ba ubriu ula yo e kajing penyem ula ya Jesus Christ dai syu ban le pop lani hap syu pop ula janai ting akwa ban pensyai fi ba ngim hikai ya kata nginang ni ngim hikai bat ngim nget ya ka sinless perfection lani ya kata kajing ong ba sisin bau banget ladan hau Kris Jisu hap syu akapop lani ulak janai no em ngim hikai ta namar balai ngani tu ifi nginyelek naka shiti yo anes ngiyang kat kum kaktin jong balai bat nginget ba kata kam dei ka ngimyang hang ni ka sinless perfection bat nginlet naka kaktin jong balai ngan pen ifi naka shiti yo anes ka shiti ka baningkong jong yo anes la da pipet kalnong ka baningkong katkat ka bapra bat ka bakhandai katkat ka bapra ka bakhandai bat sipau ngam sa explain if ngam sa batay fi na kani bangin dupshay uthon kani ka shiti ru sha kita ki balanget but ka shiti yo anes kalnong ka ba ningkong anong biang fi katkat ka ba ningkong kalnong ka ba ningkong katkat ka ba pra kandai bat sipau ki kentin ki ba angkum ni ladang i ong bangim dan kapop ngi syukur ya ladir bat
kata ka jing shisha kam dan hangi kat khat ka bakhnai ko ang ladangi plai gi pop jangi ulang uba yai ne bat uba hak ban map no ya kita ki pop jangi bat ban pen khut yangi na ka bam hak barok ka bashi phau wang ladangi ong bangim shim la le pop ni penlong ye uba lam ler bat kata ka tien je kam dan hangi ladangi ong bangim dan pop ka pop ni syukur de bat kata ka jing shisha kam dan hangi pi ka jing im kristan hot kadai ban habau blai ula penlat lut yangi na ka pop ka tien jong blai ka dawahi yangi bangin im ka jing im ka bakut unu kristan ana itu fi uba lama shisha ga jing penim hau Jesus Christ ubala kup yo Jesus Christ ubala dan ya ka jing penim na kata ka jing kha arsin ka bashisha kandan hapo kani ka mensim ju bawi isi ya ka pau kadan ka jing ya per hapadang ubri ubang pat kha arsin bat ubri ubala kha arsin ubri ubala kha arsin yai ne shu ka pau ne long sha te marau shu ka pau bidan gidan kam ban sau thu e gane ba ubri ubala yo ma shisha ya jing kha arsin ka ba shisha long syak tek merau syuk ka pop kai ka bang amut gitu ki jing syak tek merau jong jengi haka pop let's say kilak bandan ki pop jong ka kam aurea ki pop jong ka jing klem ki pop jong ka jing di buat ki pop ki bon ba kini ge ha ba ubriu ula yo ma yo Jesus Christ dan syuk kata ka jing syak tek merau haka pop dan syuk ka jing syak tek merau ka pop bau le hiju umlak ban yo jing jaw hari umen sim bakut yarap penlong yang tu beriu ba untrang ban be syakta persyak kadap bat un latlut ni gitu pop handrai kani kamut pat ba utau ba latlut na pop ula janai kamut ba ula janai no mentang kadan ka jing sedang jong ka jing peniem bat ka bakut jong ka jing peniem fi wat upol wong ngabe persyak kata kadap no wong ai be persyak kata kadap ambang ala yo wong kabamut ba ngi be persyak kata kadap ni be sya ka jing long khut jong Jesus Christ ni ai be sya kata ka jing janai jong Jesus Christ kumba ublai uang kumba ujisu uang tulang fi ki bakhut kumba ukpa jong ulong bakhut tulang fi ki bajanai kumba ukpa jong bah benang long bajanai kabamut jisu hi abang ila priang udawai ka jing janai udawai ka jing khut ni dei ban penthamai ya ka jing em handrai kamut pat bangan ong ifi bangila janai kanuksa bangan peni ifi kalong ba petras ni ukhat isya jingkala ka bamut ka baman la kasngi pi kum kibri wang kat bangi dangdan hakani ka perthai ngim pat kat syata ka jing janai bo Jesus Christ ho ni trang ni it yo Jesus Christ ni trang ni it ni mani u ni puli kat ba right kindan kipon nang ba ni dang bakala tin ka thli mo ngidang dan kayak teng ngidang dan kan ka jing bitar ru ho pai ka kti jong blai ka ong tu bitar ndri wat laptop wat ai ban set no kasnim tu ka bamut ba lada filak bitar ngi dei ban kloi no ban kala ka bamut kani ka pen hi bangim pat long janai manu briung ni bala ban ong banga biang le mdan mo ti hang ni ngayang fi no nga deny ya ka sinless perfection ngim hikai ya ni ka sinless perfection ba yo bakala kibri ki ong ba ngi lak janai no ni em hot ni yalap nang ni ya ka gospel ba jong ka jingkala ka bamut shisha ni yalap ba Jesus Christ udan ka bor ban that ini gitu ki jinglin ki basni ki pop mo naturai na fi ki balama yo Jesus Christ fila ngya itu ki pop barem ba film le show ndrai nganong handrai ha bangi examine yeldi bangi yet na ka tin jong ublai ngidang lap ublai unang penpawi ki jing dunai ni let's say haka namar ublai ha ublai kadai ka jing janai ublai ude ba janai fi mot ha ublai ha bingilat ha bingi tenju yeldi hakmat ublai haka ne tin jong ublai ngilak basibun ki jing dunai dang dan tin rai ublai na kasngi sakasngi uyarap yang iba un penkhut yang ini kita ki jing dunai kani kaya per na bangi shim ya kata ka jing ai bangin laptop kapier na kani pi ladang impat lat lut na pop impat mat dengan gaji ka arsin ni program ban laptop ubri ubam pat lat lut na pop program usyong mentawi ka ka ba bam khut
program ya kapop, program ban lek pop. Duai mentan resibet la pelan ban lek pop. Rai ya ubreu ubalat lu na kapop bla dan haka wala kop ya Jesus Christ ulang jing em batmai. Ulang jing em batmai program syu kapop rai uyai be brai sya kata ka jing khoi. Ma rai ngan ang fi ha pedang ga jing mare apostol Paul uya tu ba ngi long kum kita uya tu ba ngi long kum kita ki athletes lani kita ki nong mare ma bangin mare sya ta ka persya kadak harai ha ta ka jing mare anong fi kadan kapor tentang bangi ne bangi ha harai kai ka bagkum ki kristan ni di banle ngim dei ban syong sa tu kapor ngim dei ban aida ban le da ka bangi niele persya da ka bor la jong haba ka jingya kristan jongi tentang ka ktin ka klit ni kum bakla ila kum penmong ni no ngim dei ban pensakut yel di ban aila ba baman un yo daw ini ba un pedram ini un penlong ini benginum lek syuk syahima jung blai un penlong ini bengin yak biang nakado rek ai ka bangi ba habangi smau tu ba hadin ba ni la kala ka bamut ni la ya ni kum jentut ni dei ban yang no ning yang kum no ni pai biang sublai kum ba petras uang utau buang bam dan pop utau bang bangim dan pop ni syukur el dia kata kajing sisa kamdan hangi kai ka bang ngakwa panong ni bakum ki kristan ka kadai ni ba man la ka janmi la si sho pinlet ki jingtia na dan ki briu ki ba man la ka khlep mat hi ki kala ka bamut no amdei ba ki smotu ba ki sudan pop sa andrei ki smotu ba ki lakum bakla ki plan itu traji su bakodor ba ngala ngala satla yemi mo satla yemi ngawan pat ngakala ka bamut pat ngapai pat shemi baik nama kakti jong blay Paul si Timothy Timothy wam ya ka ei ka ba how ei tau watep ba dei banle la da umle kata ka dei ka pop ka pop kam dei than gitu gijing tang gitu gijing syak te marau dei ka pop ru ka dei ka ba ngim ko ngu ya ka hukum jong blay mo ya ka hukum jong Jesus Christ mau bawang la da ka dei ngi ban puli kat ba ngi kam puli la da ka dei ngi ban duai kam puli la ka dei ngi ba mensim bakut la kentu yang ni bangin le kai ai handrai ngimle kata kolong kapop kabamut ba hakani ka do hing impat khut handrai ngidan pat kata ka jing trang sya ka jing janan namar bang ngidan kata ka sense jong kata ka jing janai ngidan kata ka ngilong sensitive towards kapop kai ka ba ka tin kasih ka ong ba ngidan kata ka jing smau thu ka ba ai baret ru ilang ipau ai baret ru iba bam yadai ba kaman i jingjai tu jingjai pede jong iban banle kaman jong blai ru itai la dei kapau rei hawa bre ubam pat yo la lut na kapau pat saliar ban duai saliar ban pulio kat ba dan ka jing trang yo blai na du adonot saliar ban le pau dia bang yalap ya ka gospel ngilap ba kristan ba shisha udai bandan ka jing shirham dega jam ka jing shirham ban le kaman jong blai de bandan ka jing shirham ban yalap ya gospel igi wai de bandan ka jing shirham haba mani blai bo mani na du adonot ba shisha wa dan kata ka jingat ba ulet ya Jesus Christ da ka jingat tinga nang ifi ki balet sya wat habang ilet sya blai la dangim dan ka jingat le sing ngi ong bangi kamle kanu banu ba po rai teng ilet sya Jesus Christ ni syong u casual ni syong ilet sya u kumba ni sulit tangdap rukam katur ka dei kapau namar balai ba pi ba habo Jesus Christ uang ba kaktin jong blai kong kadai yau tau balik hau blai bum let da ka jinget ma ba ulang mod haba kadan ka jinget ba blai udan ngidan kata ka awareness ba blai ulang ba khut ngidan ka awareness ba blai ngidan kata ka jingtep ba blai udan pedang jongi ulang ba khut bat ni pen khut yeldi ti wat tang ka jinglet jongi sha blai klam ka jingat klam ka jing kam da burang ru pi hau ala dangilet suka jauh ma syaki he ki han fi syong fi tawa kejat pi ai pile kum bamiu haki bahe bahan joka ri joka persai mo wat do tu pulet baret lamret la dom salib itu bahe ma burang kanu ulang offended tu pulet bahe kanu tam ha bangilet syau belai mongidan yam kata ka awareness ngidan yam kata ka jing sngau ba bangilet syau ada kata dok nut ba ulang udan bat ni tingamut banong ba teng gidan gibun gipor bang ilang kum ni ngilet syau blai da
ngim pelet jingmut bahsu ti ngim pening ni tak ada bang ong ifi ngim nget akan dika sinless perfection bang ila long janai rai bau bleu nang ra naka jing janai syaka jing janai tingin ya pet susu naka kai ka bang yalap hang ni ka por pat ngarong ifi ni hab be brai pat syaka jing janai kam dei ban ai daw yangi ba namar ba ngimpat janai lut hakani ka por bagi 4 janai lut hakani por ka dei pat bangin let da kata ka jinglong ka bajai tu ka jinglong ka ba insting bangim terang yu belai bangim duai bangim dan kata ka jing kalong seriousness bangin let show belai dengan pet je fi nong ni hanrai kai ka bang hikai nang ni kolong ba da pedang jongi let si menem step ni dom brio let si menem step ni dan ka jing bitar ino wat let sakut aka tu ka jing bitar wat sakut tu ka jing dom wat let sakut aka tu ka jing bu no di brio ka khtin jong belai ko ong ni ko ladang iply hip-hop jungi ulang ubayai ne bad ubahak ban mak no ya kita hip-hop jungi bad ban pun khut jungi nakabam hak baro pi habang ila kala ka bamut basya ngira let sekajing pen baptis ka basisha ila puyok priang men si bokut kam dan kam syu ingi ban pen baptis arsil ladang ile pop pi Petrus fikai sini steam dan kam syu bangin pen baptis arsil rei bangin supply kita hip-hop idan kam ban repent kamut ban wan pai pat sekajing it ka banikong pi nginda puli naka ayuru tungin ya puli naka neka kitab jing penpau ka kitab jing penpau ka balong ka kalnong ka ba nikong dapat turu kanega kitab jing penpau ka keren syapang kitu ki nyau teligi balang pi haba ka keren syapang kitu nyau teligi balang ka gumnu ka keren syapang ka jing kala ka bamut kong pai pat ka jing it bani kong pat ka keren sini pat ngan pen ifi ka kubor syapang ka balang Efesus tongin pat nakalunong ka baa ka kubor syapang ka balang Efesus kalunong ka baa khat bani kong how tau angel jong ka balang ha Efesus tu tho ekinigi iru ong tau wabat ye kita ki hinyo gi klur hakakti kaman jongu tau ba utau bayat pedang kita ki nyau ki ding penyang syarat na itu ya ki jingle jong pa ba ya ka jingle minat bat ka jing ya syak jong pa bat ba pam la ban syak syu ya ki basniu bat pala tenju yet ya kita ki baong ba ki long ki apostol bat kim long ti pala syam ya ki ba ki balam ler bat padan ka jing ya syak bat pala syak na ka benta ka kerteng jonga bat pam syam la ngau that yan baik kat ka pasal wang kala le kan ni ka balang Efesus baleng ngim hikaya ka sinless perfection ni baleng ngim hikaya ta ka ba hang ni pertai ngila janai no mentam ta namar pet wat kan ni ka balang Efesus ka om gum ni ka na itu ya ki jingle jong pa nan ban biang bat ya ka jingle minat bat ya ka jing Aisha jong pa kan ni ka balang Efesus kadan ka jingle minat kadan ka jing Aisha bat kam shim la sha iki basniu bat pala tenju bat yet kita gi baong ba kilong gi apostol kini ka balang Efesus ka kala tenju kita gi ba kami gildi bi apostol bat kimlong bat pala syam ki ba kila lamler bat ka kadan ha kaktin jong blai bat kadan ka jing yasha bat kadan ka jing yasha islam jong karu bat pala syak na ka benta ka kerteng jonga bat pam syam la ngau thatyan bakani ka balang Efesus kala yasha kita gijing kala isya kita gijing syak shitam na ka benta pertang uji sukres henrai ngan itu ifi ka khat ka basau ublei wang ni henrai ngadan kani ka ba persya fa ba phala I no ya ka jing jong pha ka baningkong ba phala I no ya ka jing jong pha ka baningkong tukan mau na ka mar kata nang no phala hap no batu kala ka bamut batu le ya kita ki jing le ki baningkong lamda kum tangan wan klo ya pha bat man ngan pen kan riak no ya ka ding pen yang syarak jong pha na ka jaka jong ka lada pham kala ka bamut fi wong kala ka bamut kat ya ka balang Efesus kani ka kran ya ki balanget ki bela syakri ublai tagada ngi melap ya kani ka sinless perfection nada ba ngialap ya kani yong bal ajana itikan dan kam le isu bangin ang kala ka bamut fi ka jing kala ka bamut mut kam dei ka ban kala ka ban kala ka bamut tang pop ka mut ru ba fin kala ka bamut lada fi dan hakajing samtia lada ngi syakri shu ya ublai
tang da ka ba shuelet jeseng ka ba shushong gum ni bangim dan sisa kata ka jingit ka baning kong fi ka jingit ka baning kong gum no ka jingit ka baning kong kalong kumba haba utu ulok bat kalok ki barang sudap ya tho syam kurem mo ani si banai ar banai ne ru banai ne sisnam gidan ka jing kende fi tu blai ukhat blai ya tho langba ka shiti Paul si Ephesus uamba ka jing syong kurem na kata ka jing ulok bat kalok ki picture ya ka church ni ki pen iya ka balang ka met Chris ni ti bali ngawan rak nang ni mau tu ulok bat kalok ki dan ka jing it ka jing kende ba kadai ban long hi humta ya Jesus Chris amar ngi ngalong ka met Chris ulang kri ka balang ka bamut ba ngidan kam ban kala ka bamut na kita ki jing eyuru ngidan kam ban kala ka bamut na ki jing jai pedek jongi le sing ngi yalap ya gospel ru tang dap ru kam ring dan kata ka passion ka compassion mo ban le dia kai ka ba ngi ni kalong ba ka jing kala ka bamut ya ki banget kam dei ba ki syak te marau tu ka pop syak te marau ni ka balang Ephesus kam syak te marau ka pop ka kam syak te marau ki tu ki jing syak hikai babakala ka tip rai ka ba u mensim jong blai how to kai tu way leki angel uang ni ba padan kam ban kala ka bamut ban le pat kita gijing le baning kam bangin pai pat chu blai tinggal nong ifi hakani kaju kapor ka hikai ru ya ka jing kala ka bamut ba ka baman laksi na ki jing jing hap jungi ka ba kalong ba kan hikai ru yangi bangidan kam ban kala bamut ban pai pat chu blai bangindan kata man kasi kata ka jing terang jong ka jing it ka baning kam ka jing it ka baning kam kan mau ka por ba fidang kala ka bamut fidak pen baptis fimi nak barok sisni fi sngau kumno ma barok ni experience ta ni sngau ka jing kaman barok sisni gidan kata ka joy jong of salvation ublay kwa ini bingindan kata ka joy of salvation ukwa bingindan kata ka jing it ka baning kam ka ba hir namar ba ka tinjong blay ba itu kong ba kita ki ban yo ya kendu yung Jesus Christ ki degi beta ki ba terang hir ban yo ya syam ni kibaran kan ka jing terang hir ki ban syam ni umdai ki ba sulong niam ma ba sulong niam te ni sulet jing sen ni sulet pendap rukam ni samtia ni melek ru da kata ka jing terang sisa yu blai bangin mani yu nimdan sisang ikim step ru hatu ka jing em jengi ka kadai niam ba bangin kim step ru indan kata ka jing terang yu blai shibet kai bangan le trai kai baman pampau trai ni ki men mit pun kendu men sim khut ki duai ka sulong bet kata ka jingem kani banlong ka jingem mas gas spa snam ga baning kong anong lifi kadai ka balang ka spa snam baning kong kadai ka batrang hir yu blai hani abo Petros utho egani ka city Yohanes utho egani ka gospel Yohanes bat ka kumju ru ya ka kitab jingun pa utho kadai ka balang ka spa snam ga baning kong ka ba it hir ka balak light lut ni pop ndrei utho balai ka ni bakin kala ka bamun utho bakin dan ka jingit ka baning kong sim hikai mong ukam sim hikai ni ba ba film dan pop show ba filak janai mata em ndrei bangidang dan kata ka jingyat niti bun sin na ka tinjong blai kong to khmi tu mo ba pimot ba piyang ndrei yo pihap balai namar gidang dan kata ka jingyat niti mo upol wong aklet no ya kata ka iga basyadin upol nyau ya kata ka ya ka iga baula job men sim ru let's see na pedang jong fi ni la job men sim si banai arbanai ni shwa ni ai bos na ni ai close sa ita ki ai bangila job men sim sistem asnam ublay umpet ya kata uplet ya present upet bangin ai mare ngi kelat no upol wong kelat no ngi kelat ka no ngut ngila pen baptis ngi kelat ka no ngila warak yo ya kibri syaka jing yu rengi ai be syaka persyak hadap katam jongi kalong bangin ngin pet show Jesus Christ katam jongi kalong tang ba bangin le ministry katam jongi kalong bangin be syaka ka jing jana jong Jesus Christ katam jongi kalong bangin be syaka ka jing khut jong Jesus Christ bangin be ngin be ngan itu ifi ba hakata ka jing be jongi wat Jesus Christ usna penjanai namar bang uang nakasitish ke fasas uang mauhi un pen khut ya kata ka balang ka bakham sti ba ka bakhlam tho bria ma hadu kata ka jingwan jongu to in yepet na shiti shu Ephesus kalnong ka basan balai bang yalap ya ktin jong blai man kapur lada ngilak long janai no mut kam dan su kan ka ban yalap ni ktin jong blai namar bang impat janai kan ho ngilak lai lut ni pop
Andrai namar ba ngimpat dan ka jing janai ta daw ngi yalap silap ka yu. Pai ka khat ka ba arpun rio. Kalau nang ka kitab Efesas ka city Efesas upol si Efesas kalau nang ba san khat ba arpun rio wa. Ba unyo pen khut ya ka habau la sat ya ka da ka jing sat ka da ka tien pai. Wa ba unyo pen khut ya ka da ka jing sat ka da ka tien. Ba un da yo pen yang ya ka khmat haladihi ka balang ka badan buram kabamdan kabathok bria lani kabasti lani ka kabakum kita nrai bakan yo long kabakhut kabaklam jungduna apara banget mga mafingi long kabalang simek ni long kabalang jung kures lesi ngamla banong lesi udan ubriu kumbo pol wang ngala pendap ya jing phatang ngala mare ma I fight the good fight of faith. I finish the course ma lesi hakatu ka klemat bo nyap no kala banlong Stephen si bau syalin tamau bau iyo Jesus Christ bau syam syakakti kaman jong pa le si katu kapor la janai no la penjanai ta dau bele usim no iki bala janai kala banong hakatar ngamla banong rekat bangidang im hakani ka kado ngamla ban klim yeldi banong bangala janai ni banga ngam dan su bam jingduna mo Andai bangi nang yai puli kani ka tinjong blay bakani tinjong blay kanang yo penjana ini. Kandan ka level juga spiritual maturity lani kandan kata ka senjam bau banget unang san hau kris. Kat bau unang san hau kris unang i ki jingdunal jong. Ngang fi kat bangi nang jan su Jesus kris inang i kita ki jingdunal jong. Inang i ngak tinjong blay bangi dan kamban banang be sya kata ka jingjana jong Jesus kris. Udan kamban pen khut yang ya bau Jesus Christ pen khut yang kalong lek si kani ka tin bang akran ya fi menta ka pen khut yang aru ka pen khut yang ilang baro mo di kadan kam bangin be persyak kata kadak bangin yai bangin yai am bangin sa syu ka pop am bangin syem ya ka jing ai jong Jesus Christ bangin lek pop pol wang tuat ya fi daka mo bangin upsakte daka hukum mo bangin daka hukum bangin lek daka hukum mo bangin yele dah katakan do LD namar bakal awan gajing ai hanrai wong pol wong tubar wang ai kata gajing ai jong fi ba finlang license aktif harang lani map yang abang ai dah tin parang rei haktin kasi bangin sim sting ya gajing ai jong Jesus Christ bangin le pop atau pol khamkhat pi kadan gajing per aprang gajing ai ba fin let sya da gajing ai ba finang kiu sya ta ka bedang be brais ta gajing khut jong Jesus Christ gajing janai jong Jesus Christ baka per pat baka bangin sim sting pat ya gajing ai Nyimdai ba kim ki stan man chim sting gajing ai ba mata gajing ai jong Jesus Christ sibet ngan mantangan le pop sibet ngan le phala kata kamdai ka bau pol hikai kata kamdai bau Jesus Christ hikai wikrai ba kata gajing ai jong kata kamdai bau Yohanes hikai pengan pen fi Yohanes wong gumno wong hot kadai bangin phala pe wong gumni wong gumni ka city Yohanes kal nang ka baningkong ka city ka baningkong Yohanes kal nang ka baar wong humni wong ko ki kun help janga la tho ekini ki ru api bapin am le pop bapin le am le pop fi ka jing ai kalong bagi dei ban yala bagi beri hum dei ban le pop bagi baladan haka jing ai jong Jesus Christ Andrai wong humno tilada uno ru ule pop ngidan kan uri sat badu kpa Jesus Christ ubahak kamot bau Kristen teng habau buur ukelan udai ban yang no udai ban sakut ka juk kapop udai ban penram yeldi udai ban ong turaji suhoi nga pla biang imi ala kumur kumha ban ngalet syami ko Jesus Christ balang urusat no ya sat baru belai Jesus Christ sudah nak manjong upam tau dang ya sat lek si dan na pedang jongi hagani kapor ki bang ikum or ikum ha ikum jen thot wangi fi yang no yang nak wat perkat syuk ka ju wat ai lat bu baman un pedram fin rei yang no dak jingat ong turaji sungawan hami apply kini bat turaji su penkut yang ada senam jomi melong uri usat turaji su kodor bagi dan uri usat bat ukpa uji sukres ubahak bat mauru hiru ulalam ka kuna nak benta ki pop jongi bat am tang kata nak benta kita ki jongi henrai nak benta ki jong ka perthai baro bat hakani ni ngitep bang itu yu ladang isumare ki hukum jong ufi kumnong itu ya Jesus Christ kadai bangi sumare ki hukum jong Jesus Christ ong met ya laka ya ublay nadu ka do not baro nadu ka men sim baro nadu ka mat baro mo nadu ki jing perkat baro men ya la para marjan kum met ya ldi mengiap dan bandan ka jing jong Jesus Christ kamot bangi la biang
Andai kamut bangin yang te ngin bot te kata. Nyak banyo ya kan ni ka jingmut. Baik, katkhot ka basa wong ni. Wat menef I katkhot ka basa khmat wong utau bom dan pop wong ni wong lada ngiong bangim dan pop ni syukur di. Ba kata ka jing syakam dan hangi. Kamut bangin ailat bangin le pop ya kata. Namar ba katkhot ki basa khmat wong gumno wong utau wong banga itu yu bat ubam sumar gi hukum jangu ulang balam le. Ba kata ka jing syakam dan hau. Kajing sisar ko ang ba kaju kapor ni day ban play gi pop kajing sisa kaju kapor pa kadai bingin im kajing im ka bakhu kata kadai kajing sisa Henry jar ubada sumar ya kata ka ktien jebu da sisa ha utala panjanai no ya kajing it ublai ha kani ngitep bangilang ha u utau ba ong ba uyai sa u day banya hi kumta kat kumba ulaya bu petros penslur ni penslur pat wong habang ila pla ngidai banyak pat ma abang ila apply ngidai pop ngidai banyak pat kata ka jingjanan ngidai banyak pat kata ngidai ban be braj kata ka jingjanan namar ngan ong fi ladang examine ya dia ni kapor ngim dan banut hi banong bal janai dan hi nangi manu andai hakaju kapor pat gi penslur te giong bangim dei sute ban sakut ka pop namar ka tinjong blai ko ngidai banyak te hakajing sisa ngidai banyak te ka jing jung sus ngin penlien ting disiplin te dia dah kajing ai jong beli dah kajing percat bor jong Jesus Christ bangin be percat kata ka yu ngidai ban yalap ti ka pop ngidai ban yalap dia kajing kela ka bamut syaka pertai abang ilat ngidai ban im te kum kita Kristen gi basisha gi balat lut na ka pop na gitu gi jing syakte jing syak marau ka pop nai kaju ka por ngidai ban yet il di gi bari ban aware ngidai ban let syakmat jong Jesus Christ ngidai ban semutu ya kata ngana tarai video para banget ya kan ika bangamut ya bangamut manikai Baik, hakadika ayu. Hakadika khat ka ba khatsan. Hakadika khat ka ba khat ka ba khandai. Ngan pen I fi ka ni khat ba khandai wom ni. Utau bang bangadan ka jing syai bau ba syun pen ban yo para banget jengu udan kata ka jing dom haduk mentang. Bang fi tang kadan yang ba ni kum ki banget ba ni kum dam yo para banget. Fi ka kitin jong blai ko ang film dan ka jing syai tu ka senang bang idai bandan ka jing it para banget hi le si tang ni mentang im dan ka jing it ka bajanai mo impak perfect ndai ngim dai ban sakut pat bangin it bangin isi ka bangmot entau uyu ngim dai pat bangin isi sa eno utau ba it jalo para banget uyai sa kata ka jing syai bat hau am dan ka daw ka jing jentot ka bangmot ni ladang ila edam ino idan ka jing etot ban no iwan no ka jing syai ban play di pop Iwan nak ban panma itu para banget. Iwan nak ban iet. Hang ta kan uji sukures uyu nang yok ban pentemai. Imdai ban bu nut imdai ban bu cit jing tang imdai ban dam sa imdai ban ai bak ta jing bitar kan sa hadu ba basap kasni. Baik kat khat ka bakhat san ruang kumno. So bangan penkot artat kat khat bakhat san ruang. Piwat iet ya kata ka pertai lam ni ya kita ki ru ki bah kata ka pertai. Lada unu ye ya ka pertai kata ka jingit pa kam dan shu au abang ilawan saka ka jikala bamot syang ila buat yo Jesus Christ ngimdai badang ye ya ka pertai bangin program biang ya katu ka pop bangin let biang si bet ten dalawa jing sang ngan let pop biang makan ham syang se lang el di kum tu empat yo la lut na ka pop ada let si tu la program tu ka tu net pop lai gitu gi la program dadap nang tu sapan mak teraji sushi bet lalik biang kaju empat lak lut kakak kani kam de gajing krim Kristen besya kajing em Kristen besya kan ong ifi kadai habau blak pelak lut kan ong ifi kadang gajing isi ya kapop kadang gajing isi ya kapop ngam kwa syu ni kapop ngam ngakut jingmot trai ban but yami kani kamut te ba ngim ur ngim kelam hendrai ngim dai te da kajing da bang ngira tumu ban lek pop ngim ye chu te kapop ngia ile psak kiwan kijing pchoi Tentang Yong ai mensim baman me pat ni syem ya kawat lam atliam serti. Handai dan tentang ngikum lihat kendet tok pensim bakut pen pai no. Ngilet ban yang biang. Ngim ursa ngim enjoy bat kapop. Kani kamut ba Petros wang piwat ye yang tak persaimut ngim ye chu tak kapop. Wang ni ndrai lada na pedang yang fi bas ngap ini video fidang dan kajing syakte marau pop fidang ye yang pop kadang kami fi ban kelar lomot syabat i kadang kami fin let cheging pen baptis kadang kami fin yo priang yo mensim khut fin yo la lut nan ka pop
Fin sa isi ya kapap manong ifi. Fin sa ko banyak ya jing janai. Fin sa ko banyak kendu iki beriu. Ki parlok jong fi hang ni fin sa itu. Fin sa yet iki parlok ki batamai. Ki ba ko bandan lang ya kata ka ban be brai syaka jingku jong Jesus Christ. Finum ko ban i no na kata ka. Finum ko banyak marwai. Fin sa ko banyak duai lang banyak pla parlok hi manong para ye duai lang yang kadan kan ka kajing tenju ndai kan kajing pensyon ndai bangan jam. Mdai bangan enjoy ban syong marwai. Haka badum bari namar bang iwan si kajing syan. Ti kaba khandri kom. Naba baro kaba hakata ka perthai kajing ko brai jong kado ba kajing ko brai jong hikmat ba kajing sarong thalas pa kajing em kamlam na ukpa. Handai na kata ka perthai kalong. Ba kata ka perthai kaya jakno ba kata kajing ko brai jong ka. Handai tau balik ekaman ublai yai sak bam jukut. Ini banle ekaman jong blai. Ini ban be brai sta kajing khut jong blai. Ini ban penthamai di de kajing perkhat jong blai. Let's say kajing it jo ya ka perthai ka de kajing it ya ka spak ru. Let's say pi na prang jo fini let's say ki dan ki bas ngau tanak ban ka ni kerana kajing ko brai khmat let's say dan ki na prang jo ni ki ba ngau tanak ban pet igi football. Ba kalong hadu kata ba katek marau tu kajing pet football ru. Kalong bala da film kuat ban yo like duit nak tu kajing kuat football kapen ngau si ya fi. Kapan kuslai fi katur kalak bandai kajing tek marau nong fi. Kata kam ndai habang iet you Jesus Christ ni kam iet you Jesus Christ bani kita ngapang bang pimdem pe football wala istu baklang nong fi. Ndai bakatu no e kapor jong fi. Katu no e kajing dai jong fi bu Jesus Christ kaba tang ni kam penlut por no akatu football bani ka bang puli kat ba tin jong blai. Kata ka dai ka ayu ne kinu kiba ka kapop ka dai kanu ka bang kam iet ya kata ban you Jesus Christ. Kalak ban long kakam ka jam jongi. Kalak ban long ki kinu ki bangi kam ai por show Jesus ban yu Jesus Christ. Kani kadi ka ba ngi na ka tin jong blai. Ba shua ban pun kot ngong ifi bangi mialak yang ni ya ka sinless perfection. Rai ha ka ju ka por ngi mialak pat ya kata ka grace to license. Kena ka hyper grace na kata ka jing ai bangin penek pop ni. Rai tu ai baka jing ai jong Jesus Christ. Kan pelong ini bangin be brai ka jing ai jong Jesus Christ. Kan pelong ban be brai kita ki ai ki baham nang am jangan ni ka perthai. Kami in be na ka jing janai ka jing janai. Ba bangin so tu om dai pat na ka jing la aldi rai bangi dan no Jesus Christ. Bangi let lang ba Jesus Christ. Ba Jesus Christ wang. Oh syaki ti bo nang tho ti si hebru wang. Ba abang ilet ni dai ban let na ka jing sngok shilur. Om na ka jing penram. Abak penyem ngin yang ngin let pat. Ngin be yu baman sedin ngin ong pat baman sedin. Jesus Christ lak penyem yang pat. Tila dadan mafi hang ni pedang barang syak tek syak khu maka pop ngakat ifi syak jing kala ka bamut ba shisha. Kat ifi kadan ka bor hau Jesus Christ. Kadan ka bor ka jing pelak lut. Ha ding fna Calvary. Kadan ka bor hau mensim khut. Ba ai ni. Kadan ka bor ha ka tin jong blai bang iwan na du ka do nut baro. Bat ya kiba lala lut sia nak pop manong ifi lada pi pi kelan yang pat pelapat ngidan yau tau bene unang yasat jengi Jesus Christ walai sa haju walai penram ya lidi walai yang bangal aliak kan dia ngam nut cu banat cu Jesus Christ am kata kadai gaji syukur jong paman fi yang pat kejat kenter no pai cu Jesus Christ ulang bama bakloi ban mak ifi Titang di gini ki kentien. Ngai ngu yu blai kan kapor. Bat ngan duai nang ni shoban pekot ye kan kubor. Bat bau blai percaya ni do men sim bakut. Ngai ngi ka jing snok slur. Bat unai ngi bingin yang scam ha ka jigat ba ka ktin jong ugan yo pekot ngi na kapor. Bahadu kata ka bau Jesus Christ un syam ngi bekilang balajanan. Bangin kendu yo Jesus Christ mauhi unai kata ka certificate amdai mangi bangin ai dal dia li mauhi na certificate au tu lak janai kata ka por lek siu la shim no lek siu wan no kata ka por ngim tip tabangi dei ban be baraj ka jing janai bo boleh una ai certificate i amangi tungin dia duai no ani ka por Kerak Jisu bakodor kan ka por try Jisu be yiwan yo snow ya ketin jame ba try ho mak pelat duit ini ka pop try Jisu bakodor ada ka cuk ka por ba ang ya ka balang bakadan kamban man kala ka bamot try ban bukan pat ka jingit ka baning kong men try Jisu bakodor
Bagi mani me Tuhan Yesus sudah mensim ka jing sisa maka ka jing it ka bajana sya kata ka jing trong me bagi wan Tuhan am tam mensu let ni am bagi long pajak Tuhan bagi long ai Tuhan Yesus kodon. Henry bagi long aware ya ka present jong me Tuhan. Bagi long ba khut ba bishar hak Tuhan. Ba bagi long ia bagi long tak sedap jat ni mana khat jong me Henry Tuhan da ka hak jong me kan Tuhan. Bagi nam sakut haju. Ba Tuhan Yesus ma me kan Tuhan Yesus ye. Na kwa i ban penjana na kawai ka kerdan kawai ka kerdan. Na kwa man ai ka jing bak thamai ka ba thamai ma la ka si kan Tuhan Yesus kodon. Ai ba ka ketin jong me kan Tuhan Yesus kodon. Bilang uktin kan Tuhan Yesus kodon. Ingat sisa kan Tuhan. Yesus kodon ingat sisa. Siam ti ma me kan Tuhan Yesus kodon. Ka jingat Tuhan hami Tuhan Yesus kodon. Mami man ai ka jingat ka ba sisa hami Tuhan. Wa jingat Tuhan kam dei Tuhan Yesus katang tangata bagi sakut haju unrai bagi iem kan Tuhan kat kum kata ka jingat Tuhan. Sai sin pat Tuhan Yesus ai ka buram ka jing nero semi Tuhan. Amen.